Kublai phi baro mangari lenda mani ba menta kasngi haka one-on-one interview ngadon bat ECEM jong ka KHADC ba penya sing siem abanya kran halor ka kat tu kat ni kirai bala syem hapo ka EC meeting kublai ba penya tilak ni Kublai. tu ingi ya ki rai ki ba pla syem menta hapo ka EC meeting Kublai shibon hipi nakaliang jong ka executive committee meeting ke bala long mentak sengi hang ni hapo office trekam jong ka KHDC kidon kat tu kat ni kirai kiba kongsan kiba ngilashim nakamenta kani ka session lani ka dorbar telang ka ban salong hak kendai terik bat kiweiru kimat kiba kongsan kiba ngisung dei ban rai hakani ka isi nakamenta ka jing mentoi jong kipai ba jong kari perok kawai te kita kilong kabaningkong ngilashim ya karai hakabai dei ban khang ya ki brio bam dei ki riulum na Meghalaya ban thiet jaka hang thi ha them right marwet kumbangi lai i ngila sakhi baro hi kata labun bun snem kajing persyang ban yo rung ban thiet jaka ha them right marwet kala long palat de ki brio banabar te ngaru dangshen daladi nglayo ban poi ha kani ka jaka but soshu kumadai hari lajong ne hari khasi abangi pei ya kajing tei kajing long jing man hang the te nakaliang jungi ngi lapen mi mentakasngi ya karai nakaliang ka executive committee but ngin sapen mi ka notification balapen kre lupa ba onum dan bala shu ban thiet jaka hang the ki bamdei hi ki riulum leni kita ki indigenous tribal of Meghalaya kamut hang ni po Meghalaya kamut dangi kain kat kum kalan transfer act de tangki khasi jai tiap agi karu te henrekum makalong pat hang thi hapo them right marwet menta ke bahapo hima melim ka jaka leni ka kendo ke balong kaput ba ka Meghalaya Assam ki babun ki brio na bar jong ka jala Meghalaya ki yo bantiet jaka khamtam phinsai i ba hadin katu ka jingja ya ka ja mentala shisnem hapo Manipur hapadeng ki ar kenhun jongki jat benriu kelawan ka hadin katu le ka bangi layo khubor kala long palat mentah te wat la kata hadin katu ka jingja ngila dep ban ICT Sheikh Sim Show Sim rat ban perking ban pet henry ngiyo khubor pa ki kidang yo te halor kani ngi lapen mi da ka order ka basai mentah kasngi ka bangi lapen syong dong rim naka district council land act arajar arpo but kani ka land act lani ka ain kendo jong dis council ngisung thu kalong ka baklan but ngin hap hi banya dai ka kendo la jong hoi ku mangalakren katu kat ni banai menshwa ka kadon ka jing e na kalyang ka jungi ba kadon ka jing tingkhu habide kani ka ST order 1950 teng ka ple ringhang ka jing ba lapen itu lani la penlong ba ka state government kan itu yaki riulum na ki weiru ki state ha state jungi banlong hikum ki riulum kum balong mangi tekani kabu jing e but ya kata ngene mi akran ya menta na mangi hap hi ban pendap la ka jong kamram kum ka dis council tengi la tho shaga government ru ban shimkhya ya kani ka baide ka ST order ka kandai spasan pho te nakaliang jungi hi ngin perking but la dengi lap usiem right ru uya don benta tingin ban se ban weng ban pek la de no hi daka nakaliang ka council ya kati ka jakash te ka baar pat nakaliang ka executive committee ngila bu ru ngila shimru ya karai ba kandam ru ka seling bala ban thiet jaka hang the khamtam wat ikibre wujungi ru nang bandon ka jingyada nang ni shakmat ya ka pateng banwan namar teng menta namar bakati ka them right marwet ka de ka jaka right ka de ka jaka hima bun ki bala le se ban thiet de ki spa ikaru te nakaliang jungi ngi sokhya ki longdin nang ni shikmat
Lada way ne arngut ki brio la ban thiet ki spa ki hajar ikar ke ik ban jai ki brio ya pateng jungi hadien. Te nomor ta kadau ngila penmi ya kan ka notification habai de ba kalan ceiling ka blawan ra de i em in charge jong kalan ba ti bor pathau. Te habai de ba ka homestay kemut ki brio jungi ki bla don jaka shathiru kemut kinamla ban yo ban hap ban penbiang jaka palat ya ka ar eka. Nangta ka industry niki karkhana kanam dei ben palat eka sau eka nangta ka resort niki hotel num dei ben palat eka sau eka yiki agricultural but horticultural land se ka rep jhur ne rep so dei ben palat eka shpo eka nangta educational institution ki jaka puli kum ki school dei ben palat eka pra eka yaki colleges dei ben palat eka shpo universities dei ben palat khatsan nangta vocational institute kanam dei ben palat san eka nang ta ki don ru ki ba kwa ban bu pung dok ha ki nan dok ha ki jingri dok ha nam dei ban palat lai ka nang ta kum habide ba kini ki livestock farming ki jingri kum ki siar ki snyang ki wei ki nam dei ban palat ya ka lai ka niki cash crop plantation ki nam dei ban palat ya khat ar ka nang ta ki hospital ki nursing home ki wellness center nam dei ban palat san eka sports academy stadium sports complex kanam dein palat ikhasan eka nangta ki religious institution ki jaka mane blay ndam dei ben palat ikhasan eka but ki commercial establishment ndam dei ben palat san eka ka kani ka notification ka order ka yap her na katu ka order bangi khang iki bre banabar banwan thiet katu ngi khang iki banabar kani kalan ceiling ka bangi don ba benta kanam trekam ya borok kawai kari khasi kan trekam tang shathi tang har them right marwet nama ka long jelai pala kar komyo jaka kibre bom itu ithau shu te namar ta kadau ban streamline ban penbai renti ya kar kom ya de thiet jaka anthi ngimbat se ban wanra kum kini ki rai nakam ta ka jing mentoi ka pateng banwan Ti lada ngipet pat syate sport right marwet kila bun hi deki bomde hi ki bana pok kacela ke ipat ka council kan le to ka council ka rai mende bandan ka komiti ka baklan but aha kata komiti kan hab ban le sorjamin kan le inspection kan le banwat yiki dautan rai but ban le ka census baro ante lada kinu ki jaka lalap bam dei try de ki breu jungi mun in hab ban yakun ban shimpya nalor kini pat ki ipat kita ki senjam ba phin sim khnang baka ni ka right marwet kan long pat kan dei be ka jong ngi kin nok kata hi nakaliam jungi kat kum ki provision nakani ka ak lan ak ka jungi ngin pendon kam yakini ki ikhtiar ke bangi layo nakani ka an ke bangi la dep ban jo jing menjur na ulat but ngin sapet ladangi la de ban shimti no yakini ki jaka jongkini ki bre bam dei ki try ri jongi tingin sapet lada ki kwa yakun sha kayeng bishar ken yakun ngin sapet haga isi pat nalor kan ni ka bante lakam ya ka jing thit jaka sakiwi ki rai pat kadang dan siki weiru ki mat ki bangi kren ngilai kren ru habai dei bat kajing penkre ka jongi yakanika Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Rules arhaja arpusam kani ngila shimya karai mentasngi bangin wanra akani ka dorbar telang menta banyo ekajing menjur na kayeng balingi ngi wanra kani ngi sungthu badan kambha nama balai namar ba kani ka rules hadin bangila yo ekani ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Act arhajar amended act arhajar arpulai ngila shnas ini ka rule ban kham janai kar kom treka majungi te yakani ka rules ngila penrung ru yakatu kat neki kendon kiba dan kambha kamtam hakabede ban yada yikinong rap kijungi ke kita ki rules kalong habede ba kajing ot kilo yaki marrep na kinong rap ngila khang katkum kani ka rules ban namsha yano ru ban ot kilo yaki marrep na kinong rap
Lada kalong Hakiyo District Council, lada kalong Hakiyo Jongki Hima, lada kalong Hakiyo Jongki Shnong, lada kilong ru wat Hakiyo Jongki Rio Shiman. Kani ka regulation kan cover lang ye baro. Te kani rap hai kinong rap habede kani ka bentah. Te nakaliang ka jongiru habede kani ka rules ka bingin wara ngi kedonru ka kani ka kendon ka baar habede kinong syong madan. Kinong syong madan benta ngi hab ban klain yang ni ka rules namar ba la jelai pelat deki beriu ki banabar. La jelai pelat deki beriu banabar mangim itu asyu wan na u sa hai la share de jing de be harut surap pipe kalaim khra ka kendai lat keleng sudong hani po socialong te habidip kani ka rules la penlong mandatory babaro kini kinong syong madan bamdei ki trairi jongi de ki barjela ki hab banshim ya ka trading license ya kata ainam aing ni mekran menta i kinsa ngin hab ban shim ya ka rai ke jongi ngila shim ne bat ngin hab ban pentrikam ya kanika te kabaar pat habede ba kanika benta jo kinong syong madan ya kibrio jongi ru ngi hab ban register ya baro balengi register hoi aku kaliang num sudan kam henry aku kaliang kat kum ka jingya lenti jing syam jungi don kam namar labun palan kiba teng kiba kam ya ka jingde jongki barjela de kibrio jungi ngin hab ban register ya baro ikini but hapo jongkani ka rules gila la don bor ban le kata te kini ki arteli ki kendon hapo ni ka rules kan klein but ya kan ni ka rules jongka market lawan ra de congress beri em charge jongka market Tikai ka jing mentoi pat lada pi pentrikam yakini pan. jing mentoi te ka trading by non tribal regulation act 1954 ki bla wanra de ki mdc ki longshua ki jungi ha tu kisnam nadu khat khandai spa san pusau halor ka nongrim banyadai ka khai ka pateng jong ki brio chungi kani ka an ka ong ba lada unu u khasi u riulum jongi ulala ban khai dalade ya ka kam bola tre da u mahajan ne u marwari ne u dakhar ne u barjala mut lala ban kini no kata te kani kalong ka jing thmu hi banyada ya khai pateng jong ki riulum jongi banam dan kani ka regulation mut kibapun bha ki kam kibala shu dominate len la yo let don bor bit ki barjala te ka jingdon jong kani ka andu kala irap shibun te namar ta kadau ni suthu ba ka jing wanrung palat kibri banabar klembiang ki kot kisla klembiang tip jakasa tip hai ki syong kawan ra ru ka jing ma ya ka imlang sala te ngi suthu menta balik ka crime lani ka jing sneu ka kharoi kat ne teng bomdan ka jing perkheng ye kibri bawan nabar te ka jing bomdan ka an ka baskem ka bakhlain bat perkheng bri nabar ka ja kini ki jingja balai pujai te nga so ba ngi don kam bante lakam ye kini ki brio barjala ki wan nabar khnang ba ki bri jungi ken kio haka khai pateng ki we ki bata